Khubor ka Pyrthei TV. Barok shikata ki pulit Assam, ki julong ki maljin thut ya ki khasi penar ki basyong ki basa ha khaput, bar ka Assam. Hendai hagani ka genti bamenta, ki kella penban ki nong Samaritan ki babha. Badai lingba ka jing pahara jong ki pulit Assam, ba ki nong shong shnong jong ka lapangam ki la yo ban otsuk otsan yau ka ba jong ki. La sao san sigi menta ki nong shong shnong jong ka lapangam, bar ki shnong ki ba marjan, ki yo man ot yau ka ba jong ki klem kanu ka jing sha penthun. Kalong ka jingmen na ka jing yo msi mi ki nong Sumartan Rai, Haribhoi district, ha ka ba lingba ka song jingerap jong ka sarkar Jylla, kala yo bantay bat ban pli patba ha ka sngi ba ar jong ka tayo, kalai tari Risaw ar hazar ar pulai. Ya ka jaka ajing Sumartan Rai, lingba ki dawai kenbat ha paham siem. Kabala tip kum ka Meghalaya traditional healing cleaning. Ya kini ka jaka sumar dawai kenbat an pet bat nkmi da ka Haribhoi Traditional Healer Association. La pli patba da ka menteri ka bapet ya ka tranat ka koi ka kya ka Dr. Ampri Lindo. Kum ba shispa angut kinong shet jasngi jong ki school ba per ki badan hapo kalama jong ka All Jantia Midday Meal Workers Union, Union of Cook Cum Helper PM Portion, kila pelong jing ki da ka batit liang tit shamoy na ka da ko jing mamyo bai nong jongki mentala riu banai kenti. Kini ka jing ki ka long office trikam jong ka District School Education Officer West Jantia Hills. Ka sarkar kalaweng no ya ka bha puli MBBS jong uwe usamla ubara East Jantia Hills ubara yo ya kini ka bha lingba ka unreserved scene. Laweng no ya u hadian ba Deputy Commissioner la pentikna ba ka jingyo certificate nong na ni ka residential certificate jong u kalong ka bamshai. Na ka banta kitu ki wei pat ki bamshai ka jinglong trai nong jongki ka sarkar kala bha ya ki permanent residential certificate jongki shaki DC khnang ba ki DC kin shim ya ka rai ka ba khaddo la ki dei ne am ki trai nong. Kuman shipin kan mau hang ni banda kalyang ka khasi Students Union kala persha ya ka jingyo bha puli MBBS ki brio ki bamdei ki riulom namar ka jingbam sha ki kot ki sla jongki. Kumbasan spangut kinong tre jong ka Jantia Hills Autonomous District Council kila pelong jingya ki da ka ba shong kalain mangor ha phala jong ka office trekam jong ka District Council hajuai. Kada ka jingya ki jongki ni kinong tre kadai namar ba la ship hob nai menta kim yo tulom. Kinong tray kila ra ka plakat bandawa ya ka hok jongki. Kila penpau ya ka jing sngau jenjar ha ka baya dei ba ka jing im jongki ka man la ka sngi namar menta la shipau banai ki im klem tulom. Ka Assam kala pen ibor biang ya ka Meghalaya da ka balai benchna surok ha ka snong bakla para ka jaka ka bahab hapo ka hima nong spung. Kani ka jingle jong ka Assam kala pen bitar ya ki seng bhalang ya usim ka hima nong spung upa im patrix im yong bat iki khun ki hajar jong ka hima. Halor kani usim ka hima nong spung ula berngem balai ujo da ka ejahar persha ya ka Assam. Namar ka jingsang Jylla jong ka jingwan tu ki bar Jylla hapo West Khasi Hills District. Ka seng nyodrep achik National Movement West Khasi Hills District kala berngem man khenrana phang ya ki bar Jylla hapo ka district da ka ba pentrikam hino ya ka inner line permit jong ka seng. Ya kani lapen benado president ka HANM West Khasi Hills District uba Wilstone Soshang. Hadian baka seng keladap penyesong executive committee jongka. Ya ki angut ki samla ki belajar ngai na layeng na doka arpo teri unai lur ar hazar ar pulai. Lalap hakalai berkasal teri Risaw ar hazar ar pulai. Kini ki angut ki samla ki dikbelotip kerteng kum ka phiban kentiu sun ka ban nagasnong marbisu bat uwan bok lang kurba nagasnong trau saikli. Ya ka phiban kentiu lalap hakajan miet joka lai teri Risaw kat ba ya wan bok lang pat lalap haka step ka babut kata hakasal teri unai Risaw. Layo se ya kamet jong u nakathwei ka badan hakawa wei pelun nakajaka ka bajangai kumba 10 kilometer AA nakajaka ka balap ya kamet yap jong ka phiban kentiu ya kamet yap jong kila IT no shiki bah yeng asam hadin bala pendep ik jingdon kamparo KMDC berem jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ki bala sha penduk bai bam temen kila penpau ya ka jing sngo kumen baka executive committee ka bamenta kala shimkhia ban pinyo biang ya ka bai bam temen jongki kumbala patha da ka yeng ka shari. KMDC berem ki bakan thop yo ba handle bukhim uba sauda strong kaji bar ki wei par kilai thu ban nado usnam ar hazar hnriu kimshim na yo shu ya ka bai bam temen bat dei na kata ka daw baki ham ban lech yeng bishar ban yo ya ka hok jongki bar hadin kata ka yeng bishar kala hukum ya ka district council ba ka dei ban siu ya ka bai bam temen jongki
Udah Vincent Johan ubalong Menteri Kena jangka Sarkar Pedeng ubapet ya ke Ministry of Communication Rale jengo ya ke Ribhoi District na ke Bentaban Pan Jingken na Khubor Senshar District ha ke bayadai bat ke jing pentrekam ya ke skim baper balathe da ke Sarkar Pedeng. Ha ke ni ke sengi Menteri ulalum ya ke jingalang perkhat kam halo ke Aspirational District Program ke balalong ha Conference Hall jangka Office u Deputy Commissioner Hanongpo. Hagana opai sengi jangka sengi hat majai kalai teri Risaw hazar arpulai ki pulit ke sora police station kila yo jingtip bagi dan arngut kinang le jengok kai ki bala ja lenti hakariat jangka kshat no kalikai markum tahi kila pha yo kenhun jangki pulit ka bayalam daka vandana ding do ban le wat iki kam hadin kila lap ya kitei baro arngut kinang le jengok kai kidai ki bala tip kerteng kum ka avani soni baru abhishek jamwal baro arngut kidai na ka Jylla Gujarat. Naki arpulai ngut kisipai ke belasha rong haka hanot Sikkim lapen tikna ba usaruj kumadash ulayam. Ya kani lapen tikna naki bahiyeng asam jong u ha Odisha. Kapara jong u kelai thu bakatanat sipai kelalap santeli kimet yam. Barkilap ha ya kadur jong kimet yam ceki bahiyeng asam jong kisipai. Bakin pet laki dene em ki bahiyeng jong ki. Bat ha kata kadur kapara jong usaruj kalapen tikna ba hummen jong ka. Udai uwe na pedeng kita kisan ngon. Menteri Rong Ba Adu Kerin Narendra Modi lapin bena lingba ke Jylla scheme kipat ba kidio ya ka cylinder ka bakhat saw pen iwe kilo tangha ka dor ka bandru spa tingka ulong ba ka ni ka scheme kan ajing mento ya kilong kme Kylleng jong kari kenthum ya ki nyau phau lak teli kilong yeng Rajasthan Modi ulakran ya kani ha ka jingalap election jong ka seng BJP Rajasthan Chief Secretary jangka Haryana Sanjeev Kaushal ula pentem baka Sarkar Pedeng kala jir lai hajar praspa khandai pulai teli ki skul ha Haryana bakin yo jing mentoi na ka Sarkar Pedeng Shispa alpsal teli ki secondary school la penrong ha ka PM Shri balamang tengka hadu prahajar sanspa arpunriu po nyaupunriu lak tengka ban penkala dor ye ki skul Menteri Rong Ba Adu Kerin Narendra Modi ula pli yo mau nongrim na ka banta ki kampenroi ki bahadu san hajar klur tengka na ka banta ka Rajasthan Kani jing pli mau nongrem kadai ro hakasngi ba Modi uwan poi Rajasthan na ka banta banyalap election. Katai kasan hajar kelur kadai na ka banta banchna surong lentirel ka lengsun bat man penbha ye ki jaka sumar bat ki jaka puli. Anmut ki pulit langrut ka asan kila syakem ha hailakan di district hadin balakno baki don kti hakakam khai drugs. Unarayan das bat u Ainul Ali kila syak suspend na ka kam jongki bat menta kidang dan hapdeng jing syak token hakipulin. Lakem yaki hadin baladon uwe ubri ubat hit drugs naki ulali u George pulit ba uyo dau drugs pathok. Ka Enforcement Directorate kala kem yaw MP ka Aam Aadmi Party u Sanjay Singh. Kajing syak kem jong u kadai namar kajing keno bakadan kajing bam sap ka bashir khai hakatanan excise balakeno baula ailat nangi kinong di kiyat kiba ai pisa bakin penya ya ka kam khai kiyat kat ba kibam ai pisa pat kimyo ka India kala batha ya ka Canada ba po shipau tarik mentau banai ka diben pha mi no ya ki officer jongka ki badan ha India ka India kala maham ru balada ka Canada kam sei no ya ki kajing adai hapedeng ka India bat ka Canada kala kut no sundan Kidan kembang du pongot ki officer jong ka Canada ki badan ha India. Kajing apher jingmut hapedeng ke India ber ka Canada kadai namar ba ka Canada kala kenno bade ke India ka badan kti ban penyam ya unong yalam jong ki Khalistan u Hadip Singh Nijar. Menteri ketenat puli puthi jong ka Sarkar Taliban Afghanistan u Neda Muhammad Nadim ha kajing keranja u shiki samla puli ha Baklan University uloong. Bakat kum ki an jong ki Sharia ka kenthai kam ya rengkat dor satya bat u shinrang. Bat hakmat u Allaru ka kenthai kamla banya rengkat bat u shinrang. Kum tau loong ba anam la ban penkala ya kani kar kom perkhat jong kinong Afghanistan. Kajing keran jong u kadai hadin bakala mi kajing dawa nagi babun Kylleng ba ka Afghanistan kadai ban ai la lu ya ka hok jong ki kenthai khamtam ha ka puli puthi de ban trei ban kata hendri ka Taliban kam pediang ya kani. Kajing julor jong kajing tei beper na kada kajing her thma jong ka Russia ya ka Ukraine kalakot sya ka shispa san huai $0.8 billion katana do rumpang hazar arpuar hadu nailur hazar arpulai kabala long shis nam tam nalor ki yeng kisam jong ki brio bat kajing tei beper kum ki office sarkar kajing julor ki kenthobru ya ki khat prat di ka lingsun lai spa south di ki jingking palat shi hajar klik school bat ki weipan Ka Central Command jong United States kala penbena baya ki tiarsian ki bakayo kurum na ka Islamic Revolutionary Guard Corps jong ka Iran kala pha shikishipa Ukraine.
Kide kitiar ki baka US kala yok kurup hau no pra jong snem hazar arpuar. Kidan bun ba kitiar siat jong ka Iran ki baka shipai duriau ka US kila yok ban kurum. Kide kitiar thma ki baka thmu ban penyak yau sha Yemen bar chikiwei pat kiri. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasngi. Khublei.